Ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance hynne ka 1 tarik u Risaw 2020 ka la bati kam biang ïa ki myntri jong ka. U Conrad Sangma uba dei u Myntri Rangbah ka jylla un bteng ban bat ïa ka tnat Cabinet Affairs, ka tnat pla tyngka, Personnel and Administrative Reforms, ka Planning, Home, Political bad kiwei kiwei ki portfolio ki bym shym la ai sha kiwei ki myntri. U Myntri bynrap ka sorkar jylla u Bah Prestone Tynsong un dang bat ïa ki juh ki portfolio bad kita ki long ka Food and Civil Supplies and Consumer Affairs, lem bad ka Animal Husbandry and Veterinary, ka Housing, Labour, Parliamentary Affairs, PWD Roads bad ka Cooperation Department. U James Sangma u la shah shim noh ïa ka tnat Food and Civil Supplies and Consumer Affairs bad la ai pat ïa u da ka Forest and Environment Department, lem bad ka Information and Public Relations, ka tnat Law, Power bad Taxation, kiba u bat mynshuwa. U Bah A L Hek un bat ïa ki juh ki kam kata ka Arts and Culture, Health and Family Welfare, Home, Passport bad ka Prison Department. U Bah Sniawbhalang Dkhar un bteng ban bat ïa ka tnat Commerce and Industries, Transport, Urban Affairs bad Municipal Administration bad ïa ka Community and Rural Development Department la shim noh na u bad la ai noh sha u Bah Hamletson Dohling. U Bah Lahkmen Rymbui u la ïoh thymmai ïa ka District Council Affairs kaba la shim noh na u Bah Hamlet bad un dang bteng ban bat ïa ka tnat Border Areas Development, Education bad ka Home Police Department. U Bah Kyrmen Shylla u la shah shim noh ïa ka Printing and Stationery Department bad un dang bteng ban peit ïa ka tnat Revenue and Disaster Management, Excise bad Social Welfare Department. U Bah Banteidor Lyngdoh un bteng ban peit ïa ka tnat Agriculture and Farmers Welfare, Horticulture, Sports and Youth Affairs bad ka Textile. U Bah Hamletson Dohling u la duh noh ïa ka tnat Urban Affairs bad u la hap ban peit noh ïa ka Soil and Water Conservation bad ka Community and Rural Development kiba la peit mynshuwa da u Bah Sniawbhalang Dkhar. U Bah Hamlet un bteng ban peit ïa ka tnat Information Technology and Communication. U Bah Brolding Nongsiej un bteng ban peit ïa ka Home Defence bad ka Water Resource Department bad u la ïoh thymmai ban peit ïa ka Printing and Stationery Department. U Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar uba shimti thymmai kum u myntri ka sorkar MDA un peit ïa ki juh ki tnat ba peit da u Bah Samlin Malngiang bad kita ki long ka tnat Legal Metrology, Public Health Engineering bad ka Secretariat Administration Department. U Bah Dasakhiat Lamare un bat ïa ka tnat Fisheries, General Administration Department bad ka PWD Building kiba la bat mynshuwa da u Bah Comingone Ymbon.